ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kam menshua ka MLA jong ka seng Kongres ka kong amperin lingdo kalalaj ban ujor sa ulampang ka yeng dor bar thawan ka jilla harengkat ka jing dawa badai ban mat kerteng no ya ki shiphongut ki MLA hapo ka jingelam jong Dr. Mukul Sangma ki bala pet no na ka seng Kongres ban lej penyaso sha ka All India Trinamool Congress. Hagani ka jinglej ujor sa ulampang ka Kongres kala penlaj no ya ki arngut ki MLA kata ya uba Charles Pengrup MLA ka Nong Thamai constituency bat uba Shitlang Pali MLA ka Sutengah Saipung constituency. Henry habaya keren bat kilat pathai khubor menta ka sngi ka arterik ubnai no pra arajar arpuwei ka kong amperin kala ong baha ka shipotrik menta hi ubnai kin lej bo jing ujor saya kini ki arngut ki MLA la ban kedo bahadin ba ka Kongres kalau ujor ke office jong lampang kala panjubab na Dr. Mukul Sangma bat ki wei pat ki MLA ba ki dei ban wan penshai ni ban yada yaladi na ka jingsha mat kerteng kakong amperin kalaong bakum bakalong menta ka seng Kongres kadang up ka bakumno ka jubab u Dr. Mukul Sangma bat ki kendaingut ki MLA kin pa sa ulampang bat kalaong ru bala da kalong sa kumno ru ka seng Kongres kala penkre lepa bon teliki mat ki ban yakun bat ban pentikena baki khat arngut ki MLA pet seng ki dai bat ban sha mat kerteng ki wei pat ki mat ki baga jingelang CLP jong ka seng Kongres kili yakren menta kalong ban penklan ni ka parti nang ne shakhmat khamtam ha ki blok baki khat arngut ki MLA kila mi no la yakren ru halor ka jing bamla ka sarkar ban seu tulop ki nong hikai school SSA bat kumju ru ki nong trei jong ka tanat Shillong municipal board ki badang don menta hapadeng ka jing yaki ka seng Kongres kede ka seng ka bamla ban shuyap tambah ketiap seng katu kat ni ki members ki bama pi ki pat ba pila penjob bat pila penshong shuki nakani kapati kabayar kajongi mene ka sngi ila shim katu kat ni kita kirai nakalian jong ka CLP jongi kabaning kong karai kalong ba nang ni shakmat ngin penklan ya ka party ni kwa penong ya kinong Krisyan jong ka seng Kongres ba hangni pin sayo ya kata ka kabuksiat ban yo I ya kinong yalam ki batmai ki ban yai tei ya kani ka jella ka ba I ki jongi na ka jinglong MLA jongi bat kata ka jing shakri pat ba ka jongi nam ta ka jella pro ko wei ngilahap hagini kisngi ki bakendit bangin penput no ya kita ki blok Kongres jongi ki badan hakiba kita ki khatartli ki constituency habaki nongyalam jong kaseng Kongres ki lami jindet na ka party ka jongi ngitmu na ka benta ka jingha bat ngida kerpat yagi nong Krisyan bakinom snow hair ya kani ka kam ka bangile namar bansya biang ya ki nong Krisyan jong kita ki khat arngot ki MLA ki bangiyo I ki badam tang khendet ngon bakin pensau tho bakla biang yo pat ba hi borok babalami maki lakot ke seng Kongres kita ki khat ar teli ki constituency kalong ka babakla namar ngi don bet kata ka junction ya kata kajing scam jong kajing net ke jongi ba kinong Krisyan jongi hakini ki khat arteli ki constituency kin yai Krisyan yingi ngin wanlam ki khmat ki bathmai ngin ai benta ye ki kon samla ngin ai benta lem ki kenthei lada ki dei kita ki badon ya kata kajing job lupa nakikam ki jam ki bakile bat nakarukom pengklan jong ki ya kita ki blok Kongres ki jongi ki badai ki botlom jong ka seng Kongres kabaan ka jingrai ka jongi ka lomba ki don kapto kat ni kita ki national organizations jong ka party ka jongi
kiba trekam ha ka jelam Meghalaya kum ka NSUI ka NSUI kadon la ka jong ka jing penyat nang the na Delhi bat habang iyo I balap I jindet ka seng da kiliki khat armon ki MLA jongi ngisno badan kam ban pen sange shwa ya ka jing pentre kam jong kita ki kenwon jong ke NSUI ha ka jella ka jongi bat ya kani ngiladek ai report hadu ka artu nyau terik syati shanong ba Delhi ka badai ke headquarters jong kita ki kenwon ngin hap shim shu ya kum kini kirai na kabenta kiwei pat ki party organizations kum ka Sevdal ka Mahila Congress kiban leksi don na preng jongki kiban bot ne tmu ban penjot penjular ya kini kiseng kemi kiba penyan da keseng kongres nanong ba Delhi jongin kabalai ka bangirai kalong ba halon katu ka jing ya jurip bat jing ai ka jurip ka jongi sha usokno jong ka Legislative Assembly na ni ka yeng dorbar thau an jungi ha ka jilla ngisno ba ha ka jing bam ai ya ka jurip persya ya armut ki MLA na ka khadar ni ai shwa shipho nang tungin ai sa armut kalong ba kadai kaput ka jongi bangin da pikir bah bangin da puson bah bat bangin da pule bah ya kita ki khana ne ki nia ki jongki banong ba ki klem kentiap seng bat ki klem e jendet ya ka kongres bat ngi nginget baya ki ba e kumne jendet ya ka party klem don ki nongrim bat klem don kata ka jing perkhat ya ka an ka basharai ya ka ni ka jing kentiap seng jongki MLA ngi snow ba ha ka jingpet ka jongi ngiyo I baya kini ki sipaw wot shwa bat arngot hadin ha ka sipaw tarik bangin dialect file biang ya kata ka petition ka jongi hakman speaker jong ka assembly ka jongi on David ban mat long MLA namar ba kada don ka kedon ka an ka ba ay ni ya kata ka nongrim ban ong bakini ki khat a kimi klem perkhat kimi klem nongrim bat kila eben ya ka seng kemi ka jongki ka bla pelong MLA yaki limba ka tiket ka bangi a yaki ka wei pat ka bangi lay rai kum ka kunhon jong ka party jongi ha Legislative Assembly kalong ban kren biang bat ban bu biang ya kita ki jingker pat jur gi jongi ya kani ka sokat bakan pet kham kloy ban pen sol lane ban pen bet ya kata ka jingpong ai tulop ya ki nong tre SSA lada ki de ki the source person sa ki blocks ki boper ne ki de ki nong hikai ne ki de ki no kita ki bakasokat kala engage nakabenta ban penya chakmat ya ka SSA dang shen ni yu I biang hnin ba kinong tray municipal board ro menta kiladon hakata ka strike ka jongki na makin shimyo ya ka tulok ka jongki mangi ki badon ha upot usam jong ka municipal board ni syam jenjar shibon aba menem step ni yu I bawat ki trok khat nyot ru ki klempoi shakidong ishnong di jongi ngis ngausi ban yu I ki JE jongi ki badai kita ki expert jong ka sarkar ban yarap ingi ban penya chakmat ya ki MLA scheme ru menta ki ladon ka strike nalor ba ka pisa kabalamang lembah ki MLA ban yarap ya upat ba ban kiu ka emlang ka salang kalapoy slam shengi kinong yalam mentapat ni UI basa ka strike pat kandang pensuki susu ya ka jing pentrekam ka jongi
Yaki MLA scheme hakini ki kindet benai ki bangidang dep syaklat naka jingban jong uklam COVID. Ngis ngoba ka sorkar kadai ban pet kam kloy yakini ki kam. Namar ba kini kinong hikay, kinong tray SSA, kini kinong tray municipal board. Kidai kita dibenta ki badon kam baha ban pet ba kata kajing penyat sorkar kaniat syakmat. Kira kerpat jor ya ka sorkar, bakan syim ya kani. Ha ka bakmat tam ban pet ba kinong tray jong ka sorkar, kinong don kum kani kajing sya it ben prabenai, henriu benai. Klem ai tulok iki. Bat hadin jong kani ka lockdown. Lada kini kinong tray sorkar, ki yai don kani ka jing ki mensil, ka jing keluar jing mut jing perkan, kanung long ka ha, nakabenta ka jela ka jong hi barok kawai. Iba piti, ila kedauru, ya ka jing don kam, bangin ya syong, ban ya mir jing mut kam kloy, ya kani ka kam boda. Ngi ki MLA, ngintip ya ka ay ka baja hakita ki regional committees, Daitang armut na preng jong ikisan ki badai member hakita ki regional committees. Kaway na kabenta ka West Khasi Hills, kaway na kabenta ka Riboy District. Kini baro armut omsya yaki bakin kren ya kani kakam. Namar kito ki committees kinhap submit shwa ya ka report. Nrei rembah kini ki armut ki MLA ki jongi. Ngilayat tay bha mene banpet baya ka bodahi. Ladahap ban pendek shwaya ke Christmas kani ke jingkerki kamdai ban ketak bat ya upur usam jongi ubaki MDCs jongi ha district council road ki juyai kren ki la form ya ka border committee la jong na ke district council bat ka nongrim jong ki bayale ki bayadon ha kata committee ki ombet badon kam ban itu Yaki et ki hima, kis em ki daloy, ki beladon bentang, hakata ka jingya soilang, nado por bayak khana, yakata ka jing let lang, jong ki manshuwa long shuwa ki jongi, syakata ka ri India, ban itu iki hok ki jongi, bat ban ya dayangi, ya ka ten ka jongi, ya ka bom em ka jongi, ka dustur ka dukom ka jongi. Tinggi nginget baka sorkar kanung le menti bat kumbaong iba piti saw kami ladadon kam bandon kata ka dorbar thawan ka bakerpang banya kren ya kani ka kambodan kanya rap shibon yangi ki MLA ki basyong hapo ka dorbar thawan ya ka ay ka ba kini ki regional committees ki ya kren ya ka ay ka ba ka sorkar ka tmu banle namar banle lenden Naki Henry po, ya kani kakam kebadan kam, kan poi siya kajingma, bat kajing penkluma, ya ka imlang kasalang kajongi. Kita kidaitang kendit kimat ibangi kren, bat nilay rairu, banginya kendo i speaker hadin kadeka press conference, namar baro sangut hakasngi bangilik file ka petition ni klemla penyedon dekat na kidaw gibam lalat, ngri mentang nginle. Banginya kendo i speaker, banginya syong, banginya khana, banginya kren lang kung kapenhon jong ka CLP, ya kani kakam disqualification. Siya jango.